Ainguh ïa U Trai ïa kane ka por shisien, ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei ïa kane ka por kaba kordor, ba ngan wan sha phi da kane ka ktien kaba im ka jong U Blei. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka por, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, kiba bang ban peit ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Te hangno hangno ba phi don ha kane ka por, ba phi shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Nga don ban kren ïa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai, bad ba nga ngeit kane ka ktien ka jong U Blei kan long ka jingkyrkhu bad ka jinghikai kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi, bad ba kan long ruh ka jingpynshai ïa ka jingim ka jong skhem na ka liang ka jong phi, phin long ka jingkyrkhu sha kiwei ruh kumjuh. Bad nga da kwah eh ba phin share, phin sam ïa kane ka ktien ka jong U Trai sha kiwei, ba kiwei ruh kin ïoh mad jingkyrkhu da kane ka ktien kaba im ka jong U Blei. Namar kane ka dei ka jingkylli jong kiba bun bah ki briew kiba ju kylli, bad nga kwah ba ngan kren mynta hangne, bad ba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw, kaba ong kumne: Hato ka dei ka pop bad ka long pop mo ka jingbamsam? Kane ka dei ka jingkylli kaba bun ki briew ki kwah ban tip shaphang kata ka jingbamsap, la ka dei ka pop ne em. Namar kane ka kyntien shaphang kata ka jingbamsap kam dei shuh ka kyntien kaba dang shu ïohsngew thymmai. Ka dei ka kyntien la jan man ka sngi ngi ju ïohsngew ïa kane ka kyntien bamsap kumta ter ter. La ngan ong ïa phi, lada phin kylli wat ïa u khynnah rit uba 8, 9 snem ruh, lada phin ong bamsap mut kumno ruh, nga ngeit u sngewthuh hi. Ba kum kino ki bamsap ruh ngeit ki sngewthuh hi. Te hynrei ka jingkylli hangne ka long, hato kata ka jingbamsap ka dei ka pop ne em, bad ka long pop ne em? Namar ngan ong ïa phi, don bun ki briew kiba ju kam ïa lade bad ki ju pynksan ïa lade ruh da kaba ki ong kumne: Kam dei te kaba nga leit tuh na pla jong ki briew, nga leit kat ïing jong kiwei, nga shim da ka bor, nga leh da ka jubor. Hynrei nga shu shim namar ba nga la ïa pynleh ïa kata, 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 kata. Te hato ka dei mo ka jingbamsap? Namar kane ka dei ka jingïakren, ka jingïania jong ba bun bah ki briew. Bad ba ngi ju ïohsngew na ka por sha ka por, ba ngi peit ïa ki news, ki khubor na ka por sha ka por, ba ngi ïohi ba ki ïakren beit tang shaphang kata ka bamsap, kata ka corruption. Bad nga kwah ban pyni ïa phi da ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por. Nga kwah ba phin shah shkor bha ki khun ka jong U Blei ha kane ka por. Ngan kren da kaba shai, da kaba beit ïa kane ka ktien ka jong U Trai bad ïa kane ka subject jong ka jingbamsap. Namar ba bun bah ki kylli kiba ju ong, hato ka dei shisha ne em ka pop? Ngan ong ïa phi, ka meaning, ka jingmut bamsap ka ong thok, shukor, lamler, tuh markhmat, tuh dari, ka dei kumjuh hi. Kata ka dei ka meaning kaba mut, ngan ong ïa phi, lada ka dei kumta ka meaning, mut ka dei ka pop. Namar ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka Baibl ka ong kumne: Wat nym tuh, wat nym thok, wat nym shukor. Uba tuh, uba thok bad uba shukor, U Blei un bishar. Te kaba mut ïa uba bamsap lane kaba bamsap ruh, U Blei un bishar. Namar balei? Ba ka dei ka pop. Shuwa ba ngin leit sha kine ki lai tylli ki points kaba nga kwah ban pyni ïa phi ha kane ka por kaba mynta, nga kwah ban pyni shuwa katto katne kine ki bynta na ka ktien ka jong U Trai shuwa ba ngin leit hangne. Ïa kine ki, na kane ka bynta na ka ktien ka jong U Trai ba ka Baibl ka ong kumne. Shai kdar na ka ktien ka jong U Trai. Na ka kitab jong u Isaïah, na ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 20, ka kren ïa kine ki ktien kiba sngew shyrkhei bha shaphang uta u briew, lane kata ka briew kaba leh bor bad uba bamsap lane kaba bamsap. Tang ngin ïa peit kine ki ktien ka jong U Trai kaba ong kumne: Kordit ïa kita kiba khot kaba bha ïa kaba sniew, bad kaba sniew ïa kaba bha, kiba buh kaba dum ïa kaba shai, bad kaba shai ïa kaba dum, kiba buh ïa kaba kthang ïa kaba thiang, bad kaba thiang ïa kaba kthang. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai, kordit ïa uta u briew uba khot ba bha ïa kaba sniew, ba sniew ïa kaba bha, ba thiang ïa kaba kthang, ba kthang ïa kaba thiang. U Blei jong ngi u long uba bha, Blei jong ngi u long uba thiang. Kaba kthang bad kaba sniew ka long opposite ïa U Blei. Balei ba nga kwah ban pyni ïa phi sha bangniah sha ki point? Namar ba bun ki ju ong ngam ju leit kloh te ïa ka pla jong kiwei, ngam ju leit kat ïing briew te. Ki ju ong ïa kane ka ktien bad ki ju shim kabu kumta, kaba mut ba ka jingbamsap, ka jingmut jong ki ba kam dei te ka pop namar balei? Ba ngim leit tuh, ngim leit kloh te. Hynrei ngan ong ïa phi, ka Baibl ka ong kumne, kordit ïa uta u briew uba khot ba bha ïa kaba sniew, kaba mut la phi leit kloh makna ruh da ka kti, la phi leit kat ïing briew lane ïano ïano ïa kano kano ka jaka ruh. Ngan ong ïa phi, wei ba phi la shim ïa ka bym dei shuh ka jong phi, kata ka la dei ka pop. Kata ka la dei ka jingijli ha khmat jong U Trai. Nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por ïa ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai, kaba mih na ka jingbamsap. To ngin ïa peit khyndiat ïa kine ki point, ngeit kan long ka jingkyrkhu. Ka jingtrei jong ka jingbamsap bad kaba mih na ka jingbamsap, haduh katno ka pynjot, haduh katno ka trei. Nga kwah phin shai ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga bad nga kwah eh ba phin peit haduh ban kut ïa kane ka jinghikai khnang ba phin sngewthuh bad phin ïohi ka jingshisha na ka ktien jong U Blei, bad man ka liang ka jong phi ruh phin long ka jingkyrkhu ïa kiwei, bad phin hikai lang ïa kiwei, ban phin share, phin sam lang sha kiwei ïa kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Trai. Namar ïoh lehse don na pdeng jong phi phim tip ïa ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai, phi shu leh haba kiwei ki leh, phi ruh phi leh. Ngan ong ïa phi, ba ïeit jong U Blei, wat nym ïa bud ruma rutit, namar balei? Ka dei ka pop. Hooid, ïoh lehse don shisha ki briew ki bym pat tip ïa kane, haba ïohi utai uba bamsap, uba shim da ka bor, uba shu shim ïa ka jong kiwei, ki ibang. Ki nang mut ba kam dei ka pop, ki ïa bud lang, ki mlien lang ban leh kumto. Ngan ong ïa phi, kata ka dei ka pop. Nga kynmaw ha kawei ka por, ngi leit jingleit ha kawei ka por, ngi shong kali. Te uta u parking uba pynïaid bad pynthep briew hangta, uta uba ap ban pynïaid ïa ki kali hangta. Te ka association hangta ka la ïakut ban ai 20 tyngka kawei ka kali ïa uto u nongthep pynthep passenger hangtai. Te ha kato ka por ngi la ïashong full shi kali, ka la dei ka por ban leit noh. Te uta uba ap ban pynïaid hangta u pan, ong ai noh ka pisa kaba nga la pynïaid, ba nga la dep pynthep ki passenger na ka kali ka jong phi, ai noh. Te une u driver u sei 20 tyngka u ai noh sha uta uba pynïaid. Bad une uta uba pynïaid hangta u ong ïa une u driver kaba nga ruh shong lang ha khmat hangta, u ong, nga ïohsngew u ong, sngewbha ai lang se, ai noh 30. Namar balei? Ka dang dei nyngkong em, te mut ba long kaba bhoni hana ki ong. Namar u ong dang dei ba nyngkong, ai ba ngan ïoh bhoni. Ai sa 10. Une u driver nga sngewtynnat u ong, kane ka dei hok ka jong phi ba phi dei ban ïoh, wat nym kwah tam, sngewhun, ïoh phi sa mlien. Lada ngan ai mynta 10 ïa phi, ïoh phi sa mlien, lashai ruh phi sa leh. Nga jan ong ïa uta u bah, ka jingnang jingkren ka jong phi ka dei kata. Teng teng ka jingpynmlien ka wallam ka jingmlien. Bad haba la mlien, wat ïa ka pop ruh un ym sngew lei lei shuh. Lada ngan kren ïa kane kan phalang ruh ïa phi ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, ba phi don ki para. Wat nym pynmlien, ïoh kan kylla mlien. To ngan ïaleit ïa kine ki point ba ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ka jingmih lane ka jingtrei jong ka jingbamsap. Ka point kaba nyngkong, ym don jingsuk ïa u lane ïa ka nongbamsap. Ka Baibl ka kren kumta. Ym don jingsuk, jingbha, jinghun ha u briew lane ka briew kaba bamsap. Kum uno u briew lane ka briew kaba bamsap? U briew, ka briew kaba bamsap ki dei kito kiba shim ïa ki jong kiwei. U briew lane ka briew kaba shim ïa ki jong kiwei, ïa uta lane kata la khot uba bamsap, uba tuh ïa ka jong kiwei, ïa ka bynta jong kiwei, ïa uta lane ïa kata la khot uba bamsap. Ka bym dei shuh ka jong u, ka la dei ka jong kiwei. Bad ngin ïa peit mynta hangne kumba nga la ong ïa phi, ka jingbamsap bad u briew uba bamsap un ym don jingsuk, jinghun, jingkmen ha ka mynsiem, la u ïaid, la u ïeng, la u trei u ktah, i kumba u roi parum pareh, i kumba u don shibun kiei kiei, tynrai u sngewthuh ha la marwei ba kane ba nga don baroh kam dei ka jong nga, ka dei kaba nga shu shim jong uta, jong uta, jong uta, jong uta. Te kaba mut katu kan pynjynjar mynsiem ïa utu u briew, ïa katu ka briew. Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai kaba U Jisu u ai kane ka pharshi, ka parable. Na ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 8. Phin ïohi hangne, nga dang don por ban pule namar ba ka jrong, ngan shu batai hangne, ma ngeit ba phi la tip bha shaphang kane ka story. Kane ka ïathuh shaphang uta uwei u briew, uta u dei u Sakhaios. Une u Sakhaios uba ju don man ka sngi ha ka miej khrong. Kum uwei na u officer jong kata ka miej khrong ba u ju khrong, ba u ju pynïaid ïa kata ka jaka ka jong u. Bun ki briew ha la ka sngi ki wan sha u, hap leit lyngba ha une u Sakhaios. Bad une u Sakhaios, man ka sngi, man ka por, u la im beit ha ka pisa. U la ïohi beit ïa ka pisa man ka por. Man ka por u la ïohi ïa kane ka pisa, ka wan, ka wan, ka wan, ka leit, ka wan, ka leit. Ka pynlong ïa u ba um hun ba un ïoh tang katto, lane ba un khrong tang katto kaba dei hok ba la buh ïa u ban khrong. Ka la pynlong ïa u ba un khrong tam. Namar ïoh lehse la buh da ka sorkar lane da ka hima ban khrong 50 tyngka, ïoh shu ngan shu ai nuksa ïa kata mo. 50 tyngka, uwei u briew lane kawei ka kali kumta ter ter. Une u Sakhaios um sngewhun, um sngewdap shuh ban khrong tang 50. U lah ban khrong noh 70, 80, teng teng wat haduh mar shiteng ruh. U khrong noh. Khrong tam ïa kata, kaba mut ïa kata ka 50 ba la buh da ka hima lane da ka sorkar, u phah beit kumba long. The rest, kato ka 50 lane kato ka 20, 30 pat de, ka la dei ka jong u. Te ka la pynlong ïa une u briew ba la mlien ban im ïa kane ka jingim kaba jaboh bha. Bad ki paidbah kiba ïaid na kata ka lynti bad kiba ju ïakynduh, ba ju ïohi ïa une u briew ïa ka nam jong u, ki la kren, ki la kynshi, ki la kyneh ïa une u Sakhaios, namar barabor ki briew kim ju ïeit ïa uba bamsap bad ïa uba bampong lane ïa uba tuh, ki i shrai bha kiwei. Ki i wit bha, ki i jaboh bha ïa u briew uba mlien mleh kumne. Hynrei nga ong ïa phi, une u Sakhaios, kato ka jingïatiplem jong u ka la ïap noh. Um sngew lei lei mynta haba u shim ïa ka jong kiwei, u shim klop, u shim tam, ka ym lei lei, la ka sngewbang, la ka muja. Te dei hak, hynrei ngan ong ïa phi, ki khun ki kti jong u bad ka lok jong u ki sngewrem ïa kata ka pisa bymhok. Namar balei? Ka dei ka jong kiwei. Bad ma u ruh ka don hateng hateng ka por ba u sngewrem bha. Namar balei? Ba kam dei ka jong u, kam dei hok, u la shu leh tam, u la shu bamsap. Hynrei namar ba u la mlien, um lah shuh ban ïeh. U la ïa continue, ïa continue, ki briew ki la kren bha ïa une u briew. Hynrei ngan ong ïa phi, nga ainguh ïa U Trai pat. Ha kawei na ka sngi, U Jisu u leit ban ïaid lynti na kata ka jaka kaba u don une u nongkhrong u Sakhaios. Ha kata ka por, une u Sakhaios u kwah ban ïashem bad ban ïohi ïa U Jisu. Bad u sngewthuh ïa la ka jong ka jinglong jong u ba u lyngkot, ong ka Baibl, u la mareh ha shuwa jong U Jisu, u la kiew ha u dieng dymbur, bad u la ïakynduh bad U Jisu. Kumto u la wallam ïa U Jisu ha ka ïing ka jong u. Hadien ba u la wallam ïa U Jisu ha ka ïing ka jong u Sakhaios, u Sakhaios u kylla, kaba mut u phla ïa kata ka pop bamsap baroh bad u ong, baroh kaba nga la shim klop, nga la shim tam, nga la bamsap, nga kular ba ngan sa siew pat ïa kata kaba nga la leh, tang ba ngan ïoh jingmap jingsuk ha ka mynsiem. Bad ngan ong ïa phi, ha kata ka sngi kaba u kylla kaba mut un ym mlien shuh ban leh ïa kata ka bamsap ka bampong, bad ka ïing ka sem jong u ka la koit ka la khiah, bad ma u ruh u la koit u la khiah. Kita ki briew kiba ju mlien ban, kita ki briew kiba la isih ïa u mynta ki la ïeit biang, namar balei? Ba um ju mlien shuh ban bamsap, ban bampong, ban thok, ban tuh ïa ka jong kiwei. Peit, ngan ong ïa phi baieit jong U Blei, u briew lane ka briew kaba mlien ban bamsap ka long beit kum uto u briew uba kynshew ïa ka spah bymhok, ka spah jong kiwei. Lah ban buh, lah ban don shibun ka spah ka phew ha bank, sa ha kino kino ki jaka store pisa. Hynrei ngan ong ïa phi, ka pynrem beit ka mynsiem, ka ong beit kane ka spah hangne kam dei hok ka jong nga, kaba bun peit ka dei jong utai, jong utai, jong kiba duk kiba thngan, ki kup shiliang ki sem shiliang, lane jong no ri jong no. Ka pynrem beit. U Sakhaios ka ktah beit ka mynsiem jong u, balei? U kynshew ïa ka spah bymhok. Kata ka dei ka point kaba nyngkong. Ka point kaba ar kaba ngan pyni ïa phi hangne, kiba bamsap lane uba bamsap lane kaba bamsap ki pynjot ïa ka ïing jong kiwei, khamtam ïa ka ïing jong kiba duk kiba thngan, ki kup shiliang ki sem shiliang, ki riew kynthei ki riew shynrang, kiba don ka jingtlot ha ka ïoh, ha ka kot, ha ka bor, pyrkhat pyrdaiñ kumta ter ter. Ka pynjot ïa ka ïing jong kiwei. Uba bamsap, u briew ba la mlien ban bamsap, ong phi, sa shisien um lei lei, wat la u knieh ïa ka jong kiwei ruh. Lada u ïohi kano kano ka briew kaba duk lane u briew uba duk ruh, um lei lei. U khlem ïohi ïa ka jinglong jong utai u briew, u peit beit, u ïohi beit tang ïa katai ka pisa lane kano kano ka mar kaba dei ka jong utai u lok lane u paralok. Um kheiñ lok, um kheiñ jor u briew ba la mlien ban leh ïa kane, em. Ngan ong ïa phi sa shisien, u briew lane ka briew ba mlien ban leh kumne, ka pynjot ïa ki longïing ki longsem jong kiwei. To ngan ïa pule na ka ktien ka jong U Trai na ka kitab Isaiah, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba saw. Nga kwah ban pule ïa phi na ka ktien bad nga ngeit kan da long ka jingkyrkhu kaba khraw, kaba ong kumne. Kordit ïa kita kiba rai ïa ki jingrai bymhok bad ïa ki nongthoh kiba thoh ïa ka jingleh beiñ, ban pynphai noh ïa uba duk na ka jingbishar bad u ban knieh noh ïa ka hok uba kyrduh jong u paidlang jong nga. Ba ki riew kynthei kin long ka jinglute ïa ki, bad ba kin ïoh lute ïa ki khunswet. Te phin leh aïu ha ka sngi ka jingwan-i bad ha ka jingpynjot noh kaban wan na sha jngai? Lano phin phet? Hano phin phet ban ïoh jingïarap? Hano ruh phin ïoh ïehnoh ïa ka burom jong ki? Ki shu dem hapoh ki nongsah byndi bad kin kyllon bad ki ïap. La kumta ruh ka jingbitar jong u kan ym shym la phai noh, hynrei ka kti jong u ka shu dang kner. Kane ka dei ka ktien kaba sngewshyrkhei ma. Uno uno lane kano kano kaba knieh, kaba leh bymhok, kaba bishar bymhok, kaba press ïa ki riew kynthei, kiba duk, ki khunswet, ki khun rangli, ka Baibl ka ïathuh ba uta u briew lane kata ka briew kin hap ha ka kti ka jong U Blei. Peit hangne phi i, uta uba thoh ïa ka jingthoh ba lamler. 10,000 phi lah ban thoh noh tang 7,000 lane wat 5,000 ruh. Uta uba thoh ïa ka jingthoh kaba lamler, uba saiñ ïa i saiñ ïa ba lamler, ka Baibl ka ong ba ka kti ka jong U Trai kan ym sangeh ïa uta u briew lane kata ka briew. Sngewbha ba ïeit jong U Blei. Phin ym lah lait na ka kti jong U Trai. La phi phet shano shano ruh, ka kti jong U Trai kan lap beit ha kawei ka sngi. Ta ka daw ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, lada jia kumno re kumno phi don ïa kane ka jinglong, phi ïohsngew na ka ktien jong U Blei, keiñ noh kaba tare ïa ka jong kiwei, namar ka kti jong U Blei kan ym ih. Nangta shuh shuh ruh ka long kumne, kiba arsap, kiba bam duh ïa ka ïing ki riew kynthei, ong U Jisu. Kine kiba bamsap, kiba tuh em, ki long arsap ha ka jinglong ka jong ki lane jong u lane jong ka. Ki long arsap ha ba ki paw shabar i kum ki nongïarap, te hynrei pat ki dei pynban ki nonglute, ki nongbymduh ïa ka ïing jong ka riew kynthei jong ki khunswet, ki khun rangli, ong u Jisu, ong ka Baibl ïa kata mo, ym dei ba ong ma nga. Te ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Trai, na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 13, ka kren ïa kine ki ktien kaba phi dei ban sngewthuh, ki khun ka jong U Blei. 23, ka dkhot kaba 13, kaba ong kine ki ktien. Kordit ïa phi ki nongthoh bad ki Pharisi kiba arsap, naba phi bymduh ïa ki ïing ki riew kynthei. U Jisu u ong, kordit ïa phi kiba arsap, naba phi bymduh ïa ka ïing ki riew kynthei, ki khunswet, ki khun rangli. Ha ka jaka ba ngin ïarap ïa ki, khwan pynban ïa ki. Khwan pynban, thaw pynban ka lad kumno ba ngan ïoh khwan, ba ngan ïoh jingmyntoi ïa lade. I bang lada kiwei ki nang jot, u briew ba arsap u leh kumta. Ka Baibl ka ong, kordit ïa uta u briew lane kata ka briew kaba leh ïa kata ka pop. Kaba ïa jong U Blei, ngan ong ïa phi, lada phi don ïa kane ka jinglong, kylla noh kloi klom kum u Sakhaios, ïasuk noh bad U Blei. Haba phi ïasuk noh bad U Blei, Blei un map ïa phi. Blei un map ïa kata ka pop kaba phi la leh. Ngan ong ïa phi, ka kti jong U Blei ka bud beit ïa uta u briew lane kata ka briew kaba leh ïa kine ki kam jingijli. La lano lano ruh, da ki phew snem shuwa ba phin sa leit na kane ka pyrthei, ynda phi la tymmen ruh, ka pop, ngan ong ïa phi, kan ym jah la ka jah khlem da phla, khlem da ïoh jingsait na ka snam ka jong U Trai. Kan lap ïa phi. Ynda kan lap ïa phi, phi leh ïa kiwei, kiwei ruh lashai kin leh ïa phi lane ki bahaïing basem ka jong phi. Bad ym don jingsuk, ka don pynban ka jingbankhia. Namar ka Baibl ka la ong ïa phi naduh mynne, ïa uba tuh U Blei un bishar. Namar naduh ka hukum, mar haduh ka jingai ei. Kane ka ktien ka ïai kren ka ong, wat nym tuh. Te uba tuh un hap ha ka jingbishar ka jong U Trai. Kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ngan ong ïa phi hangne, balei ki briew ki tuh lane ki bamsap? Don tang kawei ka jingmut ka jong ki, kata ka long, ki kwah eh ban riewspah. Ki kwah eh ba ki ruh kin kiew, kin san ha ka spah, ha ka burom, ka jingsarong. U briew uba sa kylla ban long u nongbamsap, namar u la mlien ban ju ïohi ïa katai ka spah lane kano kano, u la ikwah ïa katu. Hadien ba u la ikwah ïa katu, un ym hun shuh, u kwah ban da ïoh tare. Bad ka Baibl ka ïathuh shai ïa ngi, u briew lane ka briew kaba kwah eh ban riewspah khlem pat poi ka por ka aïom jong U Blei ïa u lane ka ban riewspah, kin hap ha ka jingpynshoi ba bun jait bad ha ka jingjot. Namar u kynja basniew baroh lane u thied ïa ka jingsniew baroh, ka Baibl ka ong, dei ka jingïeit sbai. U briew ba la mlien kumne, la ïohi pisa nangne hangtai, ïohi kano kano, em la dik dik beit te, kwah beit te kumta hi. Paul u ong kumne sha u Timothi. Ka shithi ka jong u Paul sha u Timothi, kaba nyngkong, lynnong kaba 6, dkhot kaba 9, kaba 10, ka kren ïa kata. U briew lane ka briew kaba kwah eh ban riewspah, kin hap ha ki jingpynshoi ba bun jait bad ki jingpynjot ïa ka jingim ka jong u lane ka jong ka. Namar u thied jong ka jingsniew baroh long ka jingïeit sbai. Balei? Lada phi la kwah eh ban riewspah, khatduh kan pynlong ïa phi uba thok lane kaba thok. Ym hun shuh, hap thok hi. Namar lada leh kumtu ruh ym ïoh, leh kumtu ruh ym ïoh, hap thok hi, te uba thok U Blei un bishar. Te ka daw ngan ong ïa phi, ka Baibl ka ong, sngewhun ha la ki jingai jong U Blei. Sngewhun ha ka jingïoh kaba U Blei u la ai ïa phi katto, sngewhun hangto. Blei un kyrkhu ïa phi hangto. Wat nym kwah tam, uba kwah tam nangta un hap ha ka jingpynshoi, bad un hap ha ka jingpynrem, bad ïoh un bakla ïa ka lynti ruh. Ta ka daw nga khot ïa phi kane ka por, kiba ïeit jong U Blei, la ka dei ïa phi uba khaïi, uba pateng ruh, trei ïa ka hok. Leh ïa ka hok. Wat nym kwah tam, wat nym khñion jubor. La ka dei ïa phi uba thied, la ka dei ïa phi uba die ruh kumjuh. Ngan ong ïa phi, Ka Baibl ka maham bun sien bha ïa kane ka ktien. Wat nym pynbakla ïa ka tarajur nangta ïa ki mawser. Don kiba thiah, kiba die, ki kwah tam, ki kwah rah, ki pynbakla ïa ka tarajur da kaba pynnoh, da kaba ap, da kumne da kumtai. Lane ïa ki mawser da kumne da kumtai. Ngan ong ïa phi, U Blei te u ïohi ïa kaei kaba don ha ka dohnud jong phi kaba phi leh ïa kata, bad U Blei un bishar. Te ka dang wan phi sngewhun ha kata ka jingbylla ka jingsngi. Sngewhun ha kaei kaba U Blei u la buh ïa phi. Wat nym kwah ïa ka bym dei shuh, namar balei? Kan ym pynlong ïa phi ban phin ym sngewhun shuh. Phi hap ban tare wat ïa ka jong kiwei, ka bym dei shuh ka jong phi ruh phi kwah, phi kwah, phi khwan myntoi. Bad u briew uba la jur palat ïa kane, kan pynlong ïa u ba un leh kulmar la ïano ïano ruh. Namar kata nga khot ïa phi ki khun ka jong U Blei, sngewhun ha ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Ngan pule ïa phi kane ka ktien ka jong U Blei kane ka por, bad nga ngeit kane ka ktien ka jong U Trai kan ïarap ïa phi shibun ban ai mynsiem ïa phi. Na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Paul sha u Timothi, ka lynnong kaba 6, ka dkhot ruh kaba 6, kaba ong kumne: Hynrei kata ka jinglong riewblei bad ka jingsngewhun ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Peit hangne, ka jinglong riewblei bad ka jingsngewhun ka don kata ka nong kaba khraw ïa u lane ïa ka. Nga kwah ïa phi, to phin long ki khun kynthei khun shynrang la jong U Blei, ki longkmie ki longkpa, ki samla kynthei bad shynrang ki jong U Blei, kiba sheptieng ïa U Blei. To sheptieng ïa U Blei. Lada phim sheptieng ïa ki briew ruh, to sheptieng ïa U Blei. Namar balei? Teng teng phin ym sheptieng ïa u briew, phi leh katba mon re. Nga ong ïa phi, don U Blei. U ïohi ïa ka bari bad un ai nong ïa phi ïa kaba paw, ong ka Baibl. Phi kynmaw ka dei ka por kaba u David u leh pop ha ka bari, ym don ba ïohi mano mano re. U briew jong U Blei u leit sha u, u ong, me la leh ha ka bari, U Blei un sa pynpaw ïa me ha kaba shai, ha pyrshah ka sngi. Ta ka daw ba ïeit jong U Blei, phet na kane. Sngewhun ha ka jingjanai. Sngewhun. Bad ka jingsngewhun, phin don ka jinglong riewblei, sheptieng ïa U Blei, phi sngewhun ha ka jingkyrkhu ka jong U Blei, phin ïoh ïa ka nong kaba khraw. Blei un kyrkhu ïa phi hangno phi don, phi ïohsngew na ka ktien jong U Blei, sam share lang sha kiwei, ba kiwei ruh kin ïoh mad jingkyrkhu lang da kane ka ktien ka jong U Blei. Amen.